Haga jingle kai Duran Cup ka bahap haga Group D hapreng ka East Bengal Persia ika Raw Glass Punjab. Kabare ka kenhun yele kai Jong Samuel Genshi. Haba pai shekre ka jingle kai ka East Bengal ka liyo bat penki jar nengkong tang haka minit ka ba RPR lengba usiwiro. Bat day lema ka shigul hadu bukut ka kela step bat kumjuro hadu bukut ka kela min omdon shu ki bala bat penki jar. Bat lengba ka jing job jong ka East Bengal kala penkut no ya ka jing yai lenti jong ka Raw Glass Punjab haga ka Duran Cup mentau snem kat ba ka East Bengal kala yo ban rong sya ka quarter final na ka Group A adin ba ka don hakli du jong ka mi ya khen pon haga jing la ka UEFA Super Cup hapreng ka ladu jong ka Champion League ka Manchester City Persia ya ka ladu jong ka Europa League ka Sevilla. Haba pai shakring ka Super Cup haga kila step ka Sevilla kala Joshua bat penki jar nengkong haga minit ka ba Arpeusan lengbau Yusuf en Neseri bat ya ka bol rapen bu da Marcos bat lengba ka shigol hadu bukot ka kila step ka Sevilla katam dai Weilanot haga kila min ka jingle kai kadang kham itanat haga ba ka Manchester City kala yo ban tap ya ka gol penya khai lengbau Palmer bat ia ka bol lairapen pu dau Rodri. Bat daily magani ka gol la pelong ikini ki artli ki kenhun magini khai hadu bukut ka khandai peu minit bat 1 minit ka additional time. Bala hapan pendon kam da ka penalty shootout ban rai ka ika kenhun ka ban yora ya ka Super Cup. Bat day ha ka penalty shootout bala kenjat marsan ngon ka Manchester City kalala ban penlim ya ka Sevilla ta san la sau ha ka ba ka Manchester City ka rung baro san ngon kat ba ka Sevilla karung tang saungut. Bat leng ba ka jing job ka Manchester City kala yora ya ka UEFA Super Cup. Bat ka deiru ka sin ka baningkong aga khana jong ka Manchester City ban yora ya ka UEFA Super Cup.